nga pediang sngop hai phi baro leng ba jong kane ka por bat nga ai khubleru e phi lang baro haga kerteng ka bathyang tam ka balong unong pen im jonge u Jesu Christ ka khubor ya ka bangin yo ya ka ban pusan leng ba jong kane ka por ka ba manta kalong ya ka bang la pensyong nong rem na ka shithi u Paul u apostol shaki kolosai kalanong ka baar ka dakhot ka ban riu ki kenten gi ba ong kum ne namar kata kuma phila pediang yo Chris Jisu bau trai kumta to yat hau bat ka phang pedeng ya ka bangin yo ya ka banya puson long ba jong kane ka por ka long im bat yat rangkan bat ublei im bat yat rangkan bat ublei la tho ya kane ka shithi da upol ha ka por ba udon ka ying bandi ka bala banlong harum ne kaisaria Hashwai ka bangin ya poi syakane ka khubor ngin ya pet khandat saphang kane ka nongba kolosai ka long ka nongba baret bat ka long ro ka bala kham hendai ha Phrygia ka badon ha Asia Minor ka don ro syakaliang sepni jong ka nongba Ephesus ha ka rot wa ba saphang sate jong ka wa Likas la ong ba ka shnong kolosai bat ki shnong ba marjan jong ka Hagito ki por ki don ya ki jat jinget bat ki jat jing hikai bat ki jing le nyam ba bun jat bat ki jing hikai ba baklaro Henry Paul ula tho ya kani ka shithi banyale parsha ya kita ki e baro u banru shaphang ka jing khrau tam ka jing long ba hakli tam ka jong u Jesu Christ bat de u Jesu Christ u bala ban ai ya ka jing pen em Batla dang ipet ya kane ka dekhot ka shithi u Paul apostol siki kolosai klenong ka baar ka dekhot ka ban riu u Paul u pen kan mau ya ki banget ha kolosai ban yai biteng ban im ka jing im ka bas kem ha u Jesu kata ka long ban penne ya ka jing long tan rai jong ka jing long riu blai bat ka jing long men sim haba ong yat rangkat bat u blai kamot ka jing pendem kajing aiti kajing ubreu ha kajing penyan kajing yalam ublei ya ubreu ha kipor baro yad rengkat bat ublei ka thoru ya kajing aiti lut klem tengkai ubreu ha ublei bat kalong ka bade yangi ba ngila pediang ya utrai Jesu komunong penim bangin yad rengkat ru bat u ha kipor baro ublei jongi ude ublei badap aki jaka baro ladangi thia angta udon rengkan habangi khiman step angta udon rengkan ladangi yat halenti angta udon rengkan ladangi don ke jaka trei lane jaka pule angta udon rengkan mat kumta terter hakano kanu ka jaka ba ubri udon angta ubleiru udon ladangi pet khandiat an pen kan mau shaphang ki khon Israel ngi kan mau ki khon Israel ublei ula kwa ban pelat im yaki ublei ula kwa ban pelat im yaki bat ublei ula pandan kamro ya Moses ban pelat ki khon Israel na Egypt ho chipor kala don ka jingko ngo habakilat sa silang ka duryao hanre ka ka balaja ka ka basngo si kalong ba kim pedang hon mensim bat kita ong ru namar bomdon kijing tap hari Egypt kita ong ru namar bomdon kijing tap hari Egypt kita ong ru ya ubat kali ya uba meya lam no yangi banyap hakane kariklau meya lam no yangi banyap hakane kariklau to i no yangi bangin yo syakri yakini ki Egypt nabala khambha yangi ban syakri ya ki Egypt ban ya kaban yap hakane ka riklau ladangi pule na ka Exodus kalanang ka bakhat saw ka dekhot ka banang kong ter but habaki sliang ulai bandi yaki ladangi pet ki banta ki bahasa khmat habaki sliang ulai bandi yaki but habaki thngan ro ulai yaki da kamana na beneng ladangi pule na Exodus kalanang ka bakhat riu ka dekhot ka banang kong ter ban kim kwa ban yat bat ublei kabas ngusi kalong ba kim kwa banyat bat ublai bat ban sakri ru ya ublai ki Israel ki kwa banyat halaga jong kamon
Bat laong ba kila thau ya kablay da kador ukon masi da ka ksyar. Kani ka jingle ka jongki ka penlong bat yalam ka penlong ban nom ya syam bat ublay hakari ka jingkular. Kum ta ngayo werlang ya pi baro lang ba jong kani ka step. Bangin iem bat yat rengkat bat ublay ka jing iem jongi. Bat nginom phaidin na ublay kumalong ki kon Israel. Handringin yat rangkan bat IT hau haga jing iem bat ngin sya haga jing penyan bat yalam ka jong ublay namar ngi tiep pa ublay long ublay badap ka jing in bat unom ino yangi ladangi phai sya bat IT yala ka jing iem hau iem bat yat rangkan bat ublay nyo ban ker khui ka ka khubar lengkot lamba jong ka ka step naga benta ka buram ka jong ublay. Amen. Tongin ya doai. Au blay pa jing yu bahap neng. Sa sisten patrangi sengoban aingu leng bajong kene kapor. Ya kaba melayalam yangi naduk kaba sedang bat haduk kaba kod bat ngelayo ru atrai ya kaba nya pusan ni ka kubor na ka ketin ka jong me kaba hikai yangi kaba kunongin im bat yat rangkan bat me ka jing im ka jongi kaba malakasi. Ho trangi su thu ba ka jing im Kristen kadon kam sibon atrai yangi ya kaba ngin yat bat im bat me ya ka bangin namlong kum ki kon Israel handrengin yat bat pen sngop haya me ka jing im ka jongi ka bamal kasngi ya ka bangin IT ala de shame ya ka ba me men yalam me ka jing im ka jongi sngop ko pa ka jing dua syakri baret jome haker teng jisu in dua pan kene bro. Amen.